Uba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council Ulaong ba Imat uba Titos Terwal Khan MDC Nasora ba unoy alam kalyang persya u Khlem yo ya ka message ka bola pha ban pentip ba Slam ban ya kenu ya ki MDC kalyang persya ka bola bu ban long hak kharash teng no paisngi hak arpo hunyo tere ulaber arja punriu Ulaong bo ba Titos Terwal ula phone bat nakalyang jong CEM ulaong bo la dap pha message ban ya kenu kham hadian namar ba Slam bo don ka program hakawai ka school Shushu ulaong bakila depen bej banyak keren biang hakal life way teri ulaber arja arpun riu halor ki mat jing pensai ki bakal liang persa ki khmi lenti halor ka rule shispa arpu pra uba Winston ulaong bakal liang persa ka kwa banyak keren namar ka jingja hari lum garo bat kum ka isi kan ya keren ru ya kiwei ki mat khabiri bat kanie le si long nakaliang jing LU jong iru dien bai la de phone nga la de ai ya ka tarik ki jong ka tarik ya i mengin ya kendu menin tang badan kidau ki bangam la ban kiar nga ban cancel ya ka meeting ka menin but menta ka sngi pede menem step nga dangwan ko ka program apa sin Anthony's school ki pelong ya ka sport ti ki khot nga ko mu chief guest ti menin hi ngala text ya i LO jungi ba ngan slim ha ka be dei bat ka jingi kendu ko jungi menta ka sngi ti i le si mat i khamyo e ka message banga pha manga Andrei jisha nadu men chisngi ngala phai ka message bangan ngan ni ha ban shift ya ni ka por ka bangi kendu ma ta sing na ka khat architect ka architect ti ka daw ka long bangi kum mga ong fi mantan mga don ka program ma St. Anthony's school ba kilong sports but chua ka tang la phai ka message ya i LO tang pade ngi kendu mantan i ong ba ngi khamio ya ta ka message ti ka don ka miscommunication khindiat tang pade long kini ki si wanjai namar ba to sngi mga phone i ngamio because ka network athut ti mantan la ayo ni Ïakren support ti hadin bangi la Ïakren support na ayo ban penchai ikat tu kat ni namar ba bon ki perlok MDC jong iru ki khamla apshu ki la ilej la ka jong ka kam ti ngira i penbet bangi ni kendu biang hakalai phui terik kata kamut ka di ka Tuesday hakapor RBG hangi po office ngam da ong ya bangi ni thir ya tha nginya Ïakren hakalai phui terik ka ngasung thu bet nakalian jong leader of opposition jongi ikwa tang jing penchai mo ki don kat tu kat ni ki jing penchai but kham tam ngathrai ngi haban ya kren sani ha ka be dei bat ka idi rules sis pa pra ti ka stan ga jongi ka isi ka kuma kini khiat sngi ka bakla i spokesperson jongi bedei ru em in charge jong ka lan be la ai ka tu ka khubor ga jong i ba nginsa ya kendu kum ki para MDC ti kani ka senjam ka bedingkong hakalai pui terik le singila ban ai kham bha shushu ne kham pen shai shushu ya ka e ka jing thir ga jongi na ni ka e ka jing Ïakren ga jongi ka bangin salong hakalai pui terik ti ngasung thu be bre ka dei be halor kani ka jingja ka balaja po garu hills ha ka be dei bat ka shispa ar kupra ban Penkalaya ka shispa ar kupra idi ru shispa ar kupra tina kaliang jungi ka isiru ngi smong thu pa de ba kidon ka tu ka ni ru ki ba mdade etang ka shispa ar kupra ki bang hapan kala marmar ba warlang asu thu ru ba kala long ka ba hartmir ka jing don kam ka bala don kam andrei ha ka ju ka poru ngi dei ban shimlang ya kini kala ru bangin ya Penkala lang nani ban Ïakren hakabi dei bat katu kan ni ombro ki ka edi rules ku mga ong epi ndai kidon katu kan ni ki ba kituru kidon kam ni ka jing Penkala ka balong very urgent mo ti katai ka dei nga suthu hi ka jing Ïakren ka jong ni suthu ba aka lai pui terik ni Ïakren hi ka edi rules spa ku pra bat katu kan ni ki ki bentaru ki ba ya hap lang bat banle ka amendment habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya